Profesor lakon kema jongka North Eastern Hills University ula ong hak baidi matka kam thung Vice Chancellor batma jongka nihu kum kan nihu ta kakwa banyo ya visi batri hok badan senda matka nihu Imo ka advertisement kana sumi ka aipor hado khat pratri ku June te nalyang jongi ngala de pensyai ngan pensyai yang sisen ba ngim kwa ban ong ngi yang ngi aido uta lene kata kamne ka kamram jongi ngi kwa bedo visi uba biang tam bala ban pen kiu ya ka university jongi namar ka university jongi ka lahir syaba palat hakine gi chpokar asnem ngin khmi lenti bangin yo visi ba biang visi ba pura ba syong ba hang ne senda ban ngi badan ka jing sngo ya ka nehu badan ka jing sngo ya ka jalam khalia jongi kata de ka jing dawa jongi ngi don kam visi ba biang uba pura ngi don ngim tre ban pediang yano kane ka university kam de ka dustbin ko mangyong ka de ka jaga ban brenyut khamtam ki visi ki bamler re kum proses syukla kilong kum kinyut pinwan brenyut hang ne apon ni nginum pediang ngi don kam ba visi uba biang uba pura ladam de berisi ubre ba biang le ngan kerpat kumi kita ki candidate somhawat apply nama dapi apply pinwan hang ni pin le kum le syukla ka jing hurura kan mi be kumba filai yo syukla kan ja kum ta yo ikini ki visi bawan thamai ro takado ladapi ki sngo ki ba kimler ngin kerpat eki sobawat apply visi apply shwe mde apot nihu nak leng jifi don nem reji tu ban apply kam visi let's say kata ka jingli ko pa tama ngam ko apan bure kat kum ka rule ngapat long eligible ban long visi namar ka ong de ban long suppose nem kum professor ngalong professor ho snem arja arpa kanyo ngan long ready how arja alpunyo te let's say pila ban kentai no yang aku mau candidate no ngam de candidate jong ka visi ngatrai ka devan syai bai ki pai ba nama ngi haba bat ya ka an ngam ko aban pen ken an naman ta jonga namara ngadang don sis ngam kerki re ngadang don sakasas nem pot nihu ngatrai ngadang enjoy ka jing don jonga po university ku munai kai ngam kerki re ben long tau vice chancellor tamba la ngin ya tre syutam rengkat bagi kena rengkat bagi non teaching staff bangin yo visi ubiang kata de ka jing temu jong atau kedan entrai kita ka se ke jing kwa banlong visi do kasi ne kum em kata pi ngi kum kan nehuta namar ngi don ki bunjat ki bre hapo ka association ya kata ngimla namar ngilayu i ka jing dawa jongi hakne bala dep ka kamus urlong te mentangi ya husia ba bangin num penmi kum kata ka jing dawa namar ngi kwa be namar tangkat pi bila menyo do jongi ruba khams ne sho ya kata ngimtip nama ngilayu i katongan ningot ki bre ki ba labat hakasuki ka jing sngo jongi kum ki jebre ngilaya kathang mesem baya kata te let's say nakaliang kan ni hutang ngin dawa be do visi bobyang ladang yo apo lihu kap hae ladang yo ada baru ladar breu ubabyang ubala bantai sama tangan ni hungin pediang ladam de te dawan na beneng ro let's say ngim ya pediang namar ba kane ka university kam de ka dustbin ba kinwan gini ki visi ki ba umdon jingmut bantai hok na bantangan ni hu kulish bursa